Kadek video bangan upload mentah dari na mentah gitu ki perlu perjor ki baong haki komen bangim nang banwot yo ti jarwa ngi ko banwot tang bangim nang pe peni abha kadek video do ban kut na patai sai bha ye phi kumno banwot yo ti jarwa kumno ban download ki apps kumno ba phi register ki kum bai number ka jong phi nang kong phi dei ban le thau play store jong phi bodon hapo kum bai jong phi nang ta sa thu ka kerting jong sony live SONY Sony Live hang ne la mi ka Sony Live nang ta pincha I hang ne ba tho install pinsa nyon hang ne ba tho install manta udah download page downloading kendiat hadan wa pilda download kami kumne open pide ban nyon hang ne ha open page nyon kum to open pinsa poi sepo jong kane ka Sony Live pe hang ne pat pide ban le hang ne ba tho mor harum kadon ba tho mor pe hang ne nyon hang ne ba tho mor kum to anda pilda nyon kalami sakne ko we pat ka page hang ne ba tho sign in nyon hang ne sign in nang ta pin tho e ka mobile number dong phi hang ne ba tho in ta ge mobile number pe ngala dep register kum ta nga ban nyon hang ne ka number mobile jo nga ka ba pio I hang ne screen pe ngala nyon mun ta kawan pat ka OTP pile ban tho e OTP le ka jong ngam le ka ban tho le ka jong pile da kam long kum ba long manga pile ban tho e OTP nang ta sa nyon pat hang ne ba don ka dur nyon hang ne ba don ka dur kum to phi sa poi kwat se po jong ne ung Sony Live nang ta phi sa thu pat ya kata ka India best dancer pila ban thu kum ne ru phi sa lap ya ka India best dancer ka ba tho wot now nang ta nyon hang ne ba tho wot now pe anda khidap nyon ka wot now kami sakane ko we pat ka page ka ba tho wot now biang pin sa nyon biang hakane ka ba tho wot now bat pin sa poi ka we pat ka page ka ba don ka dur jong ti jarwa bat ki we de ki nong shat ne phila ban wot e ki nong shat lo tis na hang ne andrei phi de ban wot yo step phi de ban nyon ka dur jong step phi sa I hang ne ba tho wot now pin sa nyon to wot now phi sa I ka ba tho number we phi de wot I we nyon biang phi sa I ba tho number r phi de wot r kumne chupne ba pin le hado ban da sam pyo tli ki wot ki jong phi lang ba o Sony Live sakawe ka kwa ban long e phi omde le bang upload ya kane ko video menta ka sngi te phila ban wot menta ka sngi phimla ave ban wot menta ka sngi kane ko video bang upload menta ka sngi lamar ba phin ko thu kumno ban wot ba phin tip kumno ban wot yo stik jarwa onda poi ka ta ka sngi ba phin sa ya wot ka sngi ba phin sa ya wot ka de ka sngi sajan ba ka sngi ble jo kane ka tiyo ka ta ka de ka ar atarik ba ka ar we tarik